Kasenjo Kiseng Samlashnong SSSS Nyotrap Youth Council HYC Bat ka Nyotrap Integrated Territorial Organization HITO Jong ka Southwest Khasi Hills District Henen Kasngi Jong ka Nyotrap Risau Arja Arpsau Kilalet banyakan do yo Deputy Commissioner ka Southwest Khasi Hills District banyakran Halor ki Leit ki mat ba kongsan Kimat bakongsan bakilai tili ki kenhun kilalet banyakan do kilong Halor ke jinglong renti ni disiplin haki AK baro bakom kinong tray haki office ki day ban le khnang bakanum kta gi pat ba nong wan don kam kawai pat kalong bandan no ya ka jaka bu snam ni ka blood bank Hapo Civil Hospital mau kerwat khnang bakan long ka jingrap na ka benta ki dongpang ki badan kam kerki ya ka snam bat kamat bakadu ka long ka jingthung kam thung jam lemba ka District Selection Committee DSC ha ka ba ya ka ne ka benta kiladan shipun ki jingya tingkhu Halor ki jingko jong ka ne ka kam ha ki ne ki por baladam kamtam ha ka rukam thung kam ka badang shudap ha unai tung arhaja arpsa ya kakan hun alam khmat do uba walam sim yong ubade chairman jok sinjo kiseng samla shnong SSSS Southwest Khasi Hills District Haringkat ki president but secretary jong ki artali kiseng phalang tenang liang jong ka sinjo kiseng samla shnong jong ka district liang ka HYC but nakaliang ka Nyotrap Integrated Territorial Organization HITO gilawan man ya kynduh ban slok ban pensngeu ki katlu kan ne kimat ki badan kam habede bat ka district brok kawai namar ba EDC ni iba don manta ide EDC barang siwan jon thamai te hande ki don ki kam ki bang ilaya ha ki por brade borok ngilaya ki tek ni wan follow up lane ban budin ki bun ki kam ki bala ya ki por brade borok te ka poin ka ba ni ko ban sneu sha ini di EDC bat thamai kalong ba bayin page ba barok ki nong tray kam sarkar haborok ki department ki de ban 1 poi ki de ban 1 ki por tu kapor te kam ki juki ki de ban 1 kapor biang por kapor ba mi ki jong kiru kan long kapor ba biang por khamtam ki singiyo lai khamtam namar ba ki babun ki paj ba nong kandong ki bawan nong kandong na jangai na ki jakawar na ki we ki wan kam ki sole no el da ka jinga be por ka juki ka juk ba menta ki ladangi mi abyang ya kapor tinailang yung iru ya kane bantay la sko ba on kawad badun kam bani haban ban ai ke instruction ya baro ki ya ki head jong department but khamtam ya ban i la pun power bakan don ka i la perkhat bakan don ka training ban ai training ru na ka banta ki wei ki kam khamtam ha ka jinge dei bat ka morality ya ka jinge dei kam bat ki pai ba nong konong dan ta ka benta ka babut nang ta sa kawai kalong ilih kan ru ha ka jing ton kam jong ka jing jenjar jong ki pajba bapang basitom khamtam hai ba dia berkasnam te ngila ya keren ya kan dia benta bakal ngila idon kam bakan penbej ba ban penjanai bakal dia bandon ka blood bank unit hang ni lane ka blood bank center te hapo ka civil hospital da ka ba ngi haban ya trelang nadu ki board district na kaliang jongi ki seng bahalang ni ki pajba ni haban ni trelang balak mno kade bandon no ka broadband unit namar babun ki pajba habaki don kam snam ni bujali ki juot ki junam borobor yangi ki seng bahalang nilai persangkat bala ki por borok tang panya budi snam to along ke bajin jar ni kam ni sitom namar ki babun ki pajba jongi ki de ki dong bela sudah sini te ban ni islam bujali teng umlong kum soy ka kam sitom maki de ki dong bela don bangiyo ban aya islam don bangiyo tinda kadau ngi ong bayakan ya kami haban ya perkhat lang nakiliang ki officer baro bat liang UDC bat liang jongi ya bahkan ni ka blood bank unit ka deban dono ka deban set up no hangni bat ngin saya nang ya trailang ngini perkhat lang kumno ban le habe de bat ulong ya kan ka blood bank center ni blood bank unit apo ka spa jing sia bat ka wei pat ka benta ka ba kham kongsan le bat ka kham khia kata kadai ka habade bat pom kondok ya ka DXC ya ka district selection committee lane haki exam bafer ki ba nakliang ka DSC ka jupenlong bat ya kane ka kam ngila kumba paiba kilatip kisam lawat kam kilatip ngila UI haki por balade boro ki don sibun ki ai ke ba ki samla nang wat kam ki saudiau ki penpau ki sosi saudiau bat ngisno ba ya kane kamat ngidon kam ba ni song perkhat sani ba bat ngila
ai lupa katukan ni ki jing pensngeu halian neliang bijongi hai ni judges but ngilah terwaru bana kalian jongi ki stakeholders jongka district ngikloi ban ai ki solution but ki solution ngila long ki ba ready but iru ila yong ba kan sadon biang ka jingi kendu but ngingi long ki ba kloi ban ai solution suggestion and solution na kamanta kumno ban yarab ba ki samla ki bala start lanang jongka district ki jongi ki bala bun ba kanom long le no ai kata ka jing start ka jing sampang ka jong ki ka jing pule but sang makini sama jongi kin jongka district kin kiu sakmat ha ka jing wat kam wat jam nilai slok bahaya kan ka benta bat ne kaliang jong iru ila penpau lagi jong ki jing sultanat